bahai sinpat hakaneka klimat yaki para bangai jungi baro ih parlok parajor kiba ya sngap ikaneka kubor jong sabar school hakaneka por timantang li apoi hakalenong kabasau kalenong kabasau kabakren chupang utrai uyo sngew bat upelai kane kalong ek kaba sultanat habangi syam ya kaneka kubor jong kalenong kabasau kabakren chupang utrai uyo sngew bat upelai hang neng iba utrai umdei ba u pelaj yangi hendrai uyo sngew te ya kaneng ya pej ke ba utrai pelaj yangi ber ke ba utrai uyo sngew hakine ki mat ki bangin sa wanan sa khamat te shobing sedang ya kanega sabar school jungi khodi dapi ban ai ka jingdwai sedang tongin dwai ko pa ju ba beneng ai ngu mi ti sen ben atra ba mi dor kalambet ngi to shwa bangin sedang ya kanega jingpule jungi atrai to dor kalambet ngi the ngi dem sim khoi jong mi bangin la pusan ngi kitin jong mi bat dor kalab bat kitop ki bas ngap ye kanega kubor ro hakateng ju sungapan amen amen tementang ni apej ni ka dokot kan mau ki ba syam ni sam kalnong ki ba lai phosau ka dokot ki ba khat niau ikentin ki ba ong kumne ki ba hok kila ang hau trai bat kila yo sngew bat ula pelaj yaki na ka jingjenjar jong ki baro ki ba ang kila kerpat yo trai ula yo sngew kene kalong ke ba sultanat yangi ba ki ba ang kamud ba ki don ki breu ki ba don ki be syam ka jinglanot ki be syam la se ka jing snusi ane hakano kono ke benta bat kita ki ba ang hau trai ki ba duai hau trai ki ba kerpat hau trai syam dei blei bom ju sngew bom ju i hendai u sngew ya ki jing kerpat jungi bat upelaj na kita ki baro kabangi ui ha ka jingjak history ki por ki ba mensua ki balong ba ki don kini ki breu jong ublei hendrai ki kentaj ka jing sngew ki ublei ki wadau shibun ki ublei hendrai watla kataru ublei udang yai i yaki bar udang yai sngew yaki bar udang yai pelaj yaki na ki jingjia paro ki ba harukom ki ba ki syam haji im jong ki khamtam na te kumangi ki ba dei ki breu jong ublei ki ba dei ki kristan ladangi wan si ublei kano kata ka jing ba ka ublei usngau yangi bar u don markat yangi hakino kino ki banta jong ki jing syam jongi banta ngin ya pej ke bangin sa syam hakini ki santeli ki sngi ke siningkong haduk ke sngi basan bangin ya se discuss kan ka por te siningkong hakane ikran japang ya ka durin yang jonga klem la buri name ya ka durin yang jonga klem la buri name balai ya ka durin yang jonga klem la buri namar ya ki jingkular jong ublei yangi kilong ki bas kem mar ki jingkular ki jong ublei yangi kilong ki ba ublei syam la kular tang ki hendrai ula pen urlong ya ki ba ublei ula kular na ka banta jongi hendrai teng kumngi ki breu ngidon ya kata ka jing artatin dan ya ka jing sngaw artatin ya ublei watla ngidon kata ka jingait ya ublei ru kum le ste lada ngidon kata ka jing duai ha ublei ngidon kata ka jing artatin man syania ya ublei bal ste ublei sngap nem ya ki jing duai jungi bat teng habangi duai ha ublei ngidon kata ka jing sange enok ka jing duai jungi ublei namar ngidon subun ki por le ste ba ngidwai ublei gembal ai snem la ne saus nem ngidwai ublei hendai ublei syam la jubab hakini ki snem hendai leste ublei la do udon ka plan yangi hakas nem ka basan hendai ngi sange no hakas nem ka basau kalong ka jingdu ka bakraw yangi te ngi kum ki kristan ngide ban tib ba ublei utib ha yangi bar udon ka plan na ka banta jonga bajong pi iwe baro ka bangin ang pej nang sabar school te ngide ban long kita ki kristan ki ba yaisha ki kristan ki ba shania bar kristan ki ba yaine ublei mar ublei udon ka plan ka por yangi iwe baro ubu ka por katkum ka jing don kam ka jongi deina mar kata kadau ladangi duai ublei ngi deban long ki ba yaine ban duai ublei mar ublei utip khamha yak ka jing don kam ka jongi te kum ki kristan ngi deban nang kumno ban ngi long ki breu ki ba esha ban ki ba shania te mentang ni pej ke ba ngi syam na ka siningkong ndai mentang ni pej ya ke bangi syam ha ka sngi ka baar ka bakran chphang ka jing sngaw skam ya ka jing sumar ublei ke ka jing sngaw skam ya ka jing sumar ublei tentang khod yi da phi ban ai ka jing panchai hangi habai deb ka jing sngaw skam ya ka jing sumar ublei
aku bersibuk ni kini kapor. Keriksi baar kedai ke topik kedai kejing snow scam ya kejing sumar ublay. Kejing snow scam ya kejing sumar ublay. Ngakwa ban keli ya pi. Lene wat yang ngaru hato ngi snow scam ne ya kejing sumar jong ublay. Nga hang ni hi nga snow scam ba kejing sumar ublay na do ba ngadang rit hado kini kenuk hado kini gipor adang perkat hado nedok bang ketia barok shi ter kisni habang late class ngayak ski obete ke jing sumar jung oblay nga ngi haban jai kejat ban lecture class la banjia ke accident lene don ban ban shot don ban ayu handre ngitip shisha ngatip ngabai ngasus scam ka jing sumar jong blay ka don man ka por man ka sngi bat nga te kumba unong ruai sam u ya tho hakisam ba kat no shisha u blay udon kat lem bat u haba udon kam yu u blay sham le no yu haba u yam jeliu ublay lesham no yu kumbala tho hakisam saupo sam sanpo barok kini ki dekot ni yo ishisha ba ublay udon kalam udon kalem ba unu norwa kisam te ngakwa phim ban pet sha sam chispa arpawek kene kalong familiar bhabat ngi man kapor ngi pule ka ko ngan khmi ya laki khmat shakilo nong no kon wan ka jingerap jonga ka wan na utrai ubla thau ya ka beneng bat ya ka khndo tongin pusan bhai ya ka dekhot ka balai hadu ka banyeu unam sha bakin khi ka kajat jongme ladangi chanya shisha how try ngitip bo ublay no ingi kani ka kejat kamut kayeng pashi bah ka jingyat lenti jongi hakani ka slaputai ba hakanu kono ka por ublay undon ka lembat ngi sha yangi bangin hab hakita ki jingjinjar ini ki bangim la bansha te ka dekat ka basau kong hakmi uta uba sumai ki Israel samthia lene yo thia te ngitip shisha kumba ublay udon kalembat kinong Israel habaki yai lengba shak habaki yai lengba shari kenan to ta hu jo ublay udon kalembat ngi lading ngi ruk ngi hakani ka juk bamenta ni pen kre mo ban le che beneng kum ki kristan nitip ba ublay ujo ublay jong ki Israel ujo hi ublay jong iru te unom yo thia bat upet yangi najrong bat uyo sneu yi kijing duai lene kijing kerpat jong i kum unong ruai sam te nang ta pat ladangi pet ha ka dekot ke basan uang ru utrai ulong unong suma jong me utrai ulong ka jingka jong me hagikti kamon jong me ka kti kamon kamon jong ka kalong ka ba kum ong ba bangi kita man kapor te ublay undon kalem bet ngi kumba ngi tray ngi kita ngi shania mo hagani ka kti jong ngi gani te kum ta hing de ban shania ru ha ublay uba ai bor yangi te ka lenong ka dekot ka ba nyau wong utrai unsumai ya me ne ka bas nyu ne baro unsumai ka min sim jong me utrai unsumai ya ka jingmi shaba jong me bat ya ka jingwan shapo jong me na du menta bat hadu bom jukut chisha klemda unong ruai sam de shem idala de la ban thoi kine ki epora henre le de phi bat nga ngi shem kum bangi shem kum ba unong ruai sam u shem ngi tip shisha ba
ublay shisha un sumar yangi hakata wat lada ngi yat menmit shabalu wat lada ni don hapo ying ublay shisha jongi ulaban ulong ta unong sumar haki eke tanga kwa ban sam bau ha teng ki por ni snyo bau don blay shu hang ni haperthai don kita ki por te ngakwa ban ong ye pi bo uplay un sumari ngi hakan okono ko por kumba kaya kasam chispa phuwe kala tho hangni to blay ku pi Kublai subun dapi ka long ke ba sotanat ikane ka tanong ka ba ar ke ba ka dapi ke sam spang ba ublai udon hakino kino ka baro bar udon hakino kino ki por baro ban bar ulong ba lakloi ban yarap yangi ban yada yangi dangi ang su ublai bal dangi pan su ublai te suk ban ai kublai dapi bele sam ikane te mentang ni poi sa kasni ka balai ka bakran sepang utrai ulong ujakari tengen hapadeng ke jinjar utrai ulong ujakari tengen hapadeng ke jinjar tengok saban khot yu kenjai ban ai ka jing batai sepang kan kasni kelenong ka balai ba pisu thu mar ka ba pisu sempang ber ka jing sneng ba phio na kan kasni ka balai sebab ban yasam kublai shuban ha ka ne ka mat kasni ka balai insa so tho ladangi ni pule ka ne ka mat si balai ngin so ba detang ublay ubala ban ai ke jing tengen ba detang ublay balong ke jakari tengen jongi bat kumjur kumba la tho hagne gamat utrai ulong ke jakari tengen hapdeng ki jing jenjar ladangi pe yakine ki the khot bible ki bala ai hane harum na ki kitab ki sam khat nyeu ka nong ka the khot ka ba nyeu haduk khandai ka pen I ya ke jing kerpat jing arab ke jing kerpat jing da na ublay badru na ki sam kelenong ka balai phuai ka dekhot ka ba nangkong haduk lai pen iru ya ke jing shania ha ublay na ba ulong umau siang ki sam khandai phuai ka dekhot ka ba ar haduk nyau pen iru da ka ba shania ru ngide ban don kata ka jing shania ka ba kraw ya ka bangila ban don kata ka mensim banum shifting ya ke jing trim jong ke jing mit namar da ka ba nge scam ba ublay un long rengkat bat un long ujakari jongi kadon ru ka jing kli ka ba ai hang ne ke ka ba u nong rai sam ule habdeng ki por jong ki jing jinjar kane ru kala ban long yangi ka jing kli yangi ru kumjo kumnong ile ha ki por ki bangi shem ki jing ki jinjar kumngi ki bro hapdeng ladangi pule hang ne harum hapdeng ki por ki jing ki jinjar u nong rai sam upai shu ublay balong ujakari tengen upai shu ba ulong kata ke jakari tengen haman la ka wei pa ka wei ka jing jing jinjar but ladangi ya keren sepang ka jing shania ka ba unong rai sam ushania ha ublay ha ki por ki jing jinjar kalong ru ka jing shania kala ban long ru ka jing haba ngi shania ya no re no ngi de ban don kata ka jing kumju ru ba bangange scam ru ba ngi ki kristan ngi shania ha ublay namar bangi but kapan pauru ya ka jing long jong utrai uba ulong uba halor na ki jing jar uba halor na ki jing je baro bunsin ngi ki bro ha ki jing jar wat ladangi lapai shu ublay ngi bu ya ublay bat ya ki jing shania shu ha khadu bat ngi wat ya ki jing pentengen jong kane ka perthai larangi pai bat ngi pet biang na kane ka mat singa balai ka ong balada ka jing shania kam trei kam ha ki jing jinjar tekan trei kam ru hangno ru balai ba ka kedau tanya ki jing jinjar balai ka ba ka kedau tanya ki jing jinjar namar ba detang akum kine ki por bangi ngiso kenja bat ngi sngo marwei ba bat bangi ngi don kam yano ba la ban pentengen ngi bat bangi syam ba akum kine ki por hato ngi don ka jing shania ba kraw ha
lane ha ublei lane hatong idon kata ka jing shania ka batlot bat ka bom trikam ladangim don ka jing shania ha ublei ha ki por ki jing jenjar kalong ka ba kumngi ki kristan bandon ka jing shania ha ki por ki bom don jing hoi ha ki por ki jing ki jing jar ngi so kanja bat ngi so du jing kermen Henry kalong ka ba kemen pat ba nong roi sam upen i ba ublei udon hasenda jongi da ka ba upen pau ba lada ngi pai sha ki sam ka lenong ka ba khandai phuwei lada ngi pule hang ne ngi la ban shem ke jing shngan jing pen tengan ba ublei u ai ba ulong ka jakari ulong ro ka serngiu bat ki thap nyang ka kot ka sti ki tiba ka jaka shongne bat ter ke jing pentengan jong ublei habangi pule ya ke tin jong u bat kalong ke ka ba penshingan yangi habangi shem ki jing ki jinjar kalong ke ka ba pen kemen yangi habangi pai sha ublei bat ke jing kai ka bangi shem hang ne lamba kine ki dekot bat kine ki jing pule ki bangi la pule ngi yo iba ublei unum ino engi ha ki jing ki jing jar unum ino engi ladangi shem ya ki jing sosi te namar ba ublei ulong uta ublei ulong ke jakari tengen hapdeng ki jing jar kata ka bangi la ban yo ki jing kai na ka sing ka bulai kublei shibun kublei shibun kenjai ba plia sam ke ba ka jing ai men sim le se ngila ban ong ka jing ai men sim ka ba kraw ka bang yo na ka sam landang idon ngimdon kata ka jing shania ha ka por jong ka jing jinjar ha ka por ka jing kelut le te ngimdon kata ka jing shania bat ublei te ha ka por jing jinjar hi bun sen ngi ki breu ngi wan se ublei ngi pet ki ublei ngi wat ki ublei ha ka por jong ka jing jinjar re ha ka por bang ya kemen ngi sahu ha ka por jong ka jing suk jing kemen ngim kan mau ya ke ko ublei ule bha nam ta jongi tingi de ban kan mau kum ke jing im kristan te mantang kwa ban ya sam phi ha ka singi ka basau ka bakran chpang unong yada bat unong plaj une uju ublei unong yada bat unong plaj ngui ba ujusu unde tang unong plaj yangi unde tang unong plaj tandang pe ya ki history ki ba manusia phi ba ujusu la plaj ya ki breu ju ha ka jing lomrau tang ba uplaj ya ki Henry hakajuk korkom hakalenti ke bakidang yai lenti ke jing pelaju la pelaj ki bakidang yai lenti hakalenti bakidang yai lenti ki kenduk sibun ke jing sibun ke jing jinjar ke haban yai lembai ki duriau haban yai lembai ki jinjar Henry ujusu uyadaru ki tang ka jing penlaj Henry uyadaru ki hakaji im ke jungi we haki babun ke benta hakane ka por ngi ba kane ka jinja ke bamunsha ki ba haban yai lembai ki duriau kane ka thau parsi yang kristan yakini ki duriau kum ki breu ke bamanta kan bangin ang yai lembai ke lenti bangin poi sa jing job ben poi sa kari jong ka jing job ki don sibun ki breu ki ba penthut yangi ha ka jing yai lenti ke jongi kum ki khana kum kirang ba lane hakino ki benta sibun ngi siam la ki jong ke jing henrai ngi de ban tip ba uju ublei ba yarap yaki mensua ulong uju ublei ba don larat ban ngi menta ba unom pelaj yangi hakino benta hakino ki jing siam ha ka jing im ke jongi ka sam hanek ai ka jing kermen ka bakraw yangi bar ka jing ai men sem yangi ba ublei ulong ublei jong ki baro unong penyaj bar ublei ula jopru ya ka ne ka perthai te ngi kim kristan ngim dei ban ting ki ba ka ne ka perthai ngi ai lut kata ka jing sanya jongi ublei bat ai kata ka jing ai jongi ublei ka badon kam ka long ba ngila tip ba ublei dalam kat bangi hendek ka badon kam yangi kim kristan ka jing ai jongi u mar ka jing ko ngu man le ki mon jo ublei pan le ru ka kam ko jo ublei te ka ne ko ban hapet khadu ka ne ka singi ka basan ke bangi syam ka ne ka singi ka basan ka jing harap na ka jika kentang ka jing harap na ka kentang har ne ko ban kli ka jing harap na ka jing kentang balai ka ne ka jing harap ka wan na ka jika kentang ne ha ka no ko kom ka jing harap na ka jika kentang te ko ban kli pleng jong pi kenjai se ban ai ka jing suthuk ai ke suthuk jong phi habai debit kan ka lenong ke pesan dekat ke ba ka sini ke pesan kumno ngila ban yo ka jikli ke bapyong kumno ka jing harap na ka jika kentang lane hakano korkom kawan ka jing harap na ka jika kentang
balai nak jika kentang om nak kiwe pat lah se. Kumba ni suatu bah kejaka kentang don ublay. Berhoi ba kumno ilak ban yo kejirap nak kejaka kentang. Kebanang kong katahi ba ublay udon ha kejaka ba kentang ba deina kata kadau ba ngiyo ya kejirap. Kijing pentengan ha kejaka kentang. Ba lada ublay unum don ha kejaka kentang try bangim yo ya kijing yarap lane kijing pentengan lane kijing pen im. Kemud ba den mar ba ublay udon ha jika kentang den mar kata kadau ngiyo kijing yarap. Tengah don kejing kelipat ublay udon tang ha jaka kentang. Udon na shawai. Kublay subun ni jingkli te hangne kalong ba ublay hato udon tang ha jaka kentang lane udon ha kiwe ki jaka. Ublay udon habaro ke jaka andre ha jika kentang kadai ba kajing tre ke ublay nam ta jungi kibreu. Ba manta udon ha jika kentang tam na ka manta jungi banya sa ki pop ke jungi baro. Hoi kumba piong ba om tang ha kejaka kentang ba ba kata kadai kejaka ba laban penyarap. Andre kata ru kejaka kentang kadai ru kejaka bangi kejaka peni bangi syam ya ujisu ha kejaka kentang. Kublai subun te hangne ngakwa ban ar khendiat ba dei ba kini jingkli jongphi so ban penkut ngakwa ban ar chphang kane balai ba unne unong tho sam upun pau hangi ha kane ke banta ke ba unong ra sam upun i hangne ka jinglong ba mar ba ka jinglong khoi jong ka jika kentang tam unne unong ra sam u i ya kata ka jinglong khoi jong ka jika kentang tam ka jinglong khoi ke jong ublai mangi sisa kum ki breu nim don dori ban yo kata ka jing ai jong ublai mangi parok gilong ki breu ki bopop ki breu ki ba don hasubun ki jing duna ban ya compare bat ublai ban ya theo ber kini hanrei nim don kata ka jing long hok hanrei ka jing i jong ublai nam ta jongi nom pet ya kita ki baro udon kata ka jing i jong ka jing ai na kam ta jongi usha hak ki babun ki nam ta jongi ngidei ban kumi kristan ngidei ban suthu shai mangi wa ublai uwan ka ne ka perthai manyap na ka mata jongi panyap na ka mata jongi hanrei ublai ba ukren na ka mata jongi ukren banya saj na mata jongi mangi hi kum ki breu kum ki kristan ha ka ba kan ba ujisu ukren ni ka jing thoj bible ba ki ai ki bentheu hi ujisu ka kantin bentheu ki thap hi ujisu kan ne ka ka ba sngsi sa ba ublai usim jo ki sim ublai ba krau tam unong thau jongi uwan ha ka ne berthai na banta ban ma bi pop jungi nam ta ban pen khoi ki pop jungi henrei mangi ki bru ni le ta ki ya ublai te kolong ka ba snow diau ka ba sokta ku mingi kristan rengi de man suthu ba ublai umap ki ta ki baro ba umap yangi haba ngilong hakano kono ka banta henrei uyai pet yangi ba ngindai don kata ka jing ublai mar kata ka jing kermen ya ka jingwan yor sin ublai ba dia shania hu tang bangin le ki kam henrei bangin shania ublai ha ki baro te Kublai subun ya pi borok ki ba si mentah kan ka sabat school tang kini kal nong kan ka por te ngin penkut no ya kan ka sabat school jungi ya kan ka lenong ka ba saw kan ka por sabat ai kublai ru ya pi borok ki ba ya ngap ya kan ka kubor jong tin ublai kan ka por te so penkut saban kho de pi borok ban ai ban pendam sekli se jing duai tong nya duai ko pa sung bam nang kan ka klimat ko try ni kwa ban ai ngu ya me ke jing iba ke jong me ke jing khu ke jong me yangi ki bruk bopop yangi ki bruk ki bom bidor ai ru em de ko try melawan jkan ko perthai ban yap na ka mata jongi ki bruk bopop suban ai ngu ya me ko try bat kan ko por ko ban pan jing rap me ba ben dalam markat hangi iwe pe iwe baro ko try ben tray ka kam ko jong me ban script non brom ko teng jong me bat ha ki bobun ki banta ko try khu me ko try ngi hadup ni wan pat ha ka we pat ka sngi jong ka sing ba khoj ba kantang jong me ban usngau ko bor tin ko jong me to da map ko try kilak ki jungi baro mangile kono ko banta na mari kini boro ko try ni pan ha kati jong me ba thiang tam jisu manta ba arta bom jukudru amen